Ki pat ba nong thap vote jung kilai tuli ki constituency ki bakun thop ya kamarang keneng mau plang bat Raja Bala kilai mi ban thap vote ha ka sis jan jokata yo ban je thmai ki nong mi khmat sha ka yendo bar thau an ke jala ki ban mi pli ya ki lai ngut ki nong thau an ki bela khlat no ha ka por ba ki dang long ki MLA Nadu kapor dang step ki pat ba nadu samla ki rang ba ki long kme ba ki temen ki lemi ban yang lan ha ka ban thap vote na ka ban ta ban je thmai ki MLA ki ban mi khmat ka maurung keneng mau plang bat Raja Bala constituency. Kajing penlong ikan ki election steng samoy ki dina mar kajing khlat no jeng ki laingut ki MLA ki bakan thop uba David Nongrum uba SK Sun baru Dr. Azad Zaman. Ki bor penyat election ki lashim ki lat jingada ban lat na kajing sapriang ka khlam jeng pang COVID-19 ha ka ba ki nong thap vote ki ladengi ki mas ki la thet ki kti sho bandrung ki jaka thap vote bat la penjuru ki jing pahara ha ki jaka thap vote. Bantek la kami kini unu jing jab at kam tamban penlong ki election kabayat bet ya renti. Hak election ha kini lightly ki constituency ki ladan kat laingut ki kertong ki ba aireng kata sangut nomorun keneng ki bekentup uba Highlander Karmalki na keseng Kongres uba peniat sing siem na ke NPP bat laingut ki kertong Klemseng ki bekentup uba Esron Marwen uba Norbert Marbo bat uba Arbiangkam Kharso Amat. Bat hakani ka constituency ki dan laipun 2000 news pa san poingut ki nong tap vote. Ha mau plang constituency ki kertong ke biakun ki election ki kentup ya u Eugene Lengdo na ke UDP uba Lamprang Bla na ke NPP bad uba Kennedy C Keriem na ke Kongres bad ki nong tap vote akan ke constituency ki dan lai pulai hajar si spak kendai pesangut. Ha Raja Bala pat ki kertong ki bela tap kerteng ki kentup yo Ashahel Dishira na ke UDP u Abdus Saleh na ke NPP u Kingston Bimarak na ke BJP ka Hasina Yasmin Mondal na ke Kongres bat ukarla bisangma ukertong Klemseng. Bat kinong tap vote akan ke constituency kidan lai pu arhajar nyos pak san pongut. Bat ka jingyo vote hak ni lai teli ke constituency kan long hak artarik unai wim. Bak penat pihak berpartai haduk kat no pilihan kata ke jingkerman bapin job yang election hadin bapilak dap bapin lek banyalap yang ke election ini gisni ke belalek. But hakaba ngayok banwan banjuk kejat hang ni naduk menem step ngai I ka jingwan syakman jongki nong snong bakin pendep la ka kamram banjin no mikmat ya kata ka bakidon ya kata ka hok sega voting rights ki la ban pendep tengah so ban ningkong sha ban ai khuble ya ki nong snong hang ni ki ba shimkhya ka be deb kani ka bentah ka ba ar pa ha ka be deb kata ka jingkeli ka ba keli haduk kat no ngilong tikna bangin poi syakat hong jong rajing job oi kumbangi laju ya keren nak kapor syakapor ba news nem tam ngila persyang bantrei ban syakri ya kanika constituency kum MDC but nakaliang hijongi ngi tremet pat mensim kat bala hai bor barit but kumju ru ngasmo bahkan ni ka election hadian bangi la yo ban pendep ikitu ki meetings ki public meetings go pair hapo ki dong bat ki shnong hapo constituency ni kata ka response ne kata ka jing pen I jong pat ba ya kata ka jing sngo jan chengi ka khambun ban ki election ki bala dem tengai iba ngimdon jing artatien se habangi la trestom ngin poi syakat hong jong jing job hakani kenti Hoi cela bandai kum ta katu kenut ke semla bot not baro ndai baro namar ba keni kedai ke bangilet dorbar throan yam dai bangilet football field tegi pat ba bat ki somla habakut ki sgo ba ki jet yu somla na kam ta ke sports bat kiwe ndai kum nong mi khmat ya ban perkhat bun sen namar ba ban mi khmat ya constituency yu pat ba kam don kam ke qualification kum sport player ki gimat ke ba kongsan ada phisa jet akni ka ba election fighting corruption and misgovernance this is the first step of the 23. People they say this is the semi-final, but I said this is a final. I want this one. It will be easier for me in 2023. UDP is the contender, mean close rival with me. Opponents maybe they may use money power since they have lots of money. They are in government, so but still I couldn't say. I heard that people are saying that especially NPP they are throwing money left and right, even UDP also, but I couldn't have any proof at all, just what I heard say from the people that they are throwing money. kadon ko wai ke jing ong ba kinong mo plang kim jujiet yu brio sisen bu larem kim jujiet chu pidon yu ban ong halor ngone
Kata kadang jeng ong jengki nomor musuh kadang nong spung constituency, minta kami nong spung kadang mau pulang constituency. Kata kaja pon nong spung musuh lese, por bawin, por baloniak, por badep, nong spung constituency, minta kami nong spung kadang mau pulang. Ngai ngelayak kat tu kat ni lagi police station. Ngai ba kibreu pat ba jong kan ni konsensi kila ini kila islur. Lai aware ki bahing basem kila ya mi duk pat ba ka pen ke jeng kit klik ke jongki amanta kan ni election. Kadang ke jing kena nak kaliang jong kandidat jong ka Kongres ki au na baka UDP bat ka NPP ki le nak board jong ka pisah. Pidan i ban ong halo jong ne. Kung kita ki jikran tangam dan bangan ajubat ki ki kamtip kamha maki. Bat no menta pi akun kat kum ke jing song thu jong pi. Yanu pi akun persa. Nado bangi sedang ni dan langut ki kertong bat nganget ba langut hingi yakun. Ki thong ki ba ningkong lada pi syajit menta ka ni ka by election. Kumbangala keren hapo ki jingelang ki paper ka cik temu ki jonga patong ki jonga adai mangan budin ki dikam ki paper ri pai lale ba ki dikam ki berasa teng ki jongi. Kata kajing long confident, I'm always confident in my work. Arthos nem ngelak terai, hakim salang kami kamdik batmai. Tiga datang ke ka step ke ba move forward. Dan terai long kan kajing long confident, tengah long confident from the time I started to you kan balik ya lapat ba kan. Kai kita ki kam ki bapila le ke balak ban pen ko ngo ki pat ba bakin kersan nya pi ban job ni election. Em kawe ke borba kade ba Hawede bikin orang namar ngelayadan kue ke grup kue kun nam tagini karpas kan nam tanong rap harus nam shwa tugal lockdown mob lingkong tinggal pin yo iki nong rap ya kata karpas iki sakawe rung laju purun long training nak kue kepor bade bikin nong rap ya bade marketing strategi bade ba kisyabat ki kali jong kinong rap pentot kelenti sengkin la long way nang kita bayo kun nam ta kelenti sakawe ru mostly nga si awareness training based on life skill tikini ki area wise ko balong ba nga ai training tela slam nga ya kan lenti kita kata ulong kini ki lenti ba pat ba pet kan Kadi ba election nak ba mata deka si tebut polling day efektif bagi beriu kin respon ba kin wan sa ki polling station na perlu ka kalau bon ba atrai ba kwiti kendai ko na ko san ba Pi kamut pidon ke jing tungu ba pin ka jing kermen ba pin job ya kan ka by election. ba ya kermen sekam ban job Ni song thu bat kumbangi song thu bat no pi akun persa imat ha kan ni. emang de ji de amang mon mo ngi bro lai ji khon de Lada pi job ke ka thong ka ban khamat do pin le ya ka constituency. ada bagi pajak lagi di sini aja ha kapan kom duman mo ban wengi ki je ba kom konstitusi kamat marah yang ke makati ka roi ka par makati ki dong sang sang berang pajokan